Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ha kawei na ka jingjia kaba sngewphylla ka la jia ha Kerala, ha kaba u nongtuh u la leit pynphai noh ïa u jingdeng ksiar jong kawei ka longkmie kaba na Kerala, kaba u la tuh ha ka por ba ka shong bus. Ka longkmie kaba la tip kyrteng kum ka M Geeta Paramba Lakshmi Nivas, na nongbah Poinachi, ka la leit ban ujor sha ki pulit jong ka Melparamba Police Station ban pyntip ba u jingdeng ksiar jong ka u la shah tuh ha ka por ba ka shong ha kawei ka bus. Kumta ki pulit ki la pynsaphriang ïa kane ka khubor lyngba ki group WhatsApp. Hynrei hadien khyndai sngi ba la jia kane ka jingjia, kane ka longkmie ka lap ba u jingdeng ksiar jong ka u don ha baranda bad la buh ruh bad ka jingthoh. Ha ka jingthoh uta u nongtuh u la ong ba la khyndai sngi une u jingdeng u don bad u, bad ha kaba nyngkong u sngewkmen, hynrei u don ruh ka jingsngew lynga bad um ïohthiah bad um tip shuh kumno un leh. U la thoh ba um sngewnang leh ei ei shuh, hynrei kham hadien u la lap ïa ka jingthoh ba la pynsaphriang lyngba ka WhatsApp ba ka dei trai ma ka ïa uta u jingdeng ba shah tuh. Kumta u la ong ba u la rai ban pynphai noh namar ba u dei u jingdeng uba rem dor bha bad um kwah ba kiwei kin duh nong haduh katta katta tang na ka daw jong u, kumta u la pynphai noh. Wat pynlehnoh ei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 9436577838.